Sai sini ke por nga ai kblei fi wei pui baro aga kertenga jong Jisu. Bara kini ke sengi ke bentanga kwa ban kren na ktin ke jong blei ba kata kalong na gospel jong Lukas nong ka ba khatsan. Kini ke dekat ka ba ningkong ter ka ktin ke jong blei ki etho. Tiki nong krong bat ki ba pop baro ki lewan hajan jong u ban yo sngow ya u. Kini ke jingjia ba habau Jisu hikai habau Jisu ya lap ya kata ka gospel bet ya kata ka hima ga jong blai mdei tang kita ki ba hok ki wan henry ki buan man snap hangta ki ba kampun ki dei ai kita ki nongkrong mdei kita ki nongkrong ba krong pisa henry ki dei ki nongkrong khajna ki tax collector ki dei ki officer ki dei ki official mo jong ka government ki dei ki badan ka post ka ba he bat kita ki ba pop kemun ki ladon lang kita ki ba pop ru kita kiwan show Jisu ban yo snow ya ga jinghikai berkiwan kanang show Jisu namaru Jisu umdei kum ki parasi ki ba penrem ya ki lene ki ba nyoben ya ki lene bakran ben ya ki ba pop ki sngo tanat manwan show Jisu namaru Jisu umju penrem ya ki ba pop u Jisu ben ya kita ki ba le bakla ga jingim u Jisu kentat no ya kita ken ki ba im hakataka pop ke jongki tak rau ki nong pop ki smobang ha banwan jo Jisu ini ki nong krong ru ha ki breu ki bentiu ki breu ki kan ben ki rei u Jisu jong ki u hikai be bat kita ki nong pop bat kita ki nong krong ki smobang banwan jo Jisu namar ki smu tanat ban yo snow ya ka tin ke jong trai apa ki yo snow ki yo jingmentoy ki yo bor maka Bible kita tu ini bahawa na kita ki senran ke jong Jisu di Matthias mau udai tax collector udai nongkrong khajna pinda pe so we do nongkrong khajna do Zacchaeus o Jisu habo ya kendo Zacchaeus ndai bo penrem Zacchaeus ne ngos o Zacchaeus agani ka miet ngan litsa aga yeng jang me ngan litsa ngan chombasa ga yeng jang me ngan wan rung ha ka yeng jang me oh u klam kan tat wang an lets na nag iyang jang me bapun pinapait na katin ga jom le u Jisu smut tanat ba iya kita nongkrong beli nongkrong apa abna kita tax kala ta nongkrong khajna usnat ben rung sya iyang jang ki bapop bal kini ki bapop lagi sunat ba u Jisu namar ki osno ba u Jisu udai uta ubam ju penrem ya ki te kini ki wan bat ki wan ban ya sop u Jisu i nongkrong ba ki bapop klewan hajan ban ya osno u Jisu rega ki bajang ni Henry ki parisi baki nong tho ki lai khnyum ki da ong pleng ni ubreu priang sungu bhai ki bapop baru bam lembat ki kala don ka complain hang ta namar bo Jisu uim ubam udi we don lang bagi ta ki bapop bat meno bala wit hang ta meno bodan problem hang ta ka problem kam dei yo Jisu la nei ta ki nong krong nei ta ki bapop Mereka problem ka dei ta ki parsi ba ta ki nong tho ka problem ka dei ki jisau Jisu ngam non problem pipidan problem kita argi ngim non problem mereka problem ka dei ya kita kirim niam kita nyoben ro yo Jisu ba kita kren hang ni ki ong ba pleng kita nyoben ji sha pleng uni ubri yang sungu bahai ki ba pop bat ubam lembat ki kinan problem bo Jisu abo ya shong bat ki abo ya don lang bat ki abo ya bam lembat ki abo priang sungu bah ya kita ki ba pop kirim niam kiran problem. Aku amno ifi gani ka singi wa sngap ki reuniam, wa sngap ki breu, nrei wan jo Jisu. Jisu am pipop kan no ram, penram refi. Pila dei breu ba la bananam hale se, ubala im ka top esukor, ha ka bam club, ha ka bam sap. Dese ki breu la kran ben fi. Fi tenteng fi asmule ran ru. Namar la bananam sapang jong pi. Pi bam la se ya ka pisa ka bade jong sarkar ni pisa jong pat ba ni pisa kren ben ha yang ka kwa no fi ke si compare ke jing kren ji breu namar u Jisu kren ben ya fi u Jisu usngo tanat ban hikai ya fi usngo tanat ban ya kren ba fi usngo tanat am ta kata u khot sngo bhaya fi baru kwa ban ya bam lem bat fi bade hing ta kwa no fi ke singi buat nom sforam dan de pleng ji fi ong ba ka pertai ka kren penrem plat yang a tade tangan lek khput tat ngan le jot tat mar blai ki lakran ngan le si su hampalat nang ko abang if you just snap ki pertai wa just snap ki eba ki breu ki ang namar ki pertai ki laban kran benefit no ki laban nyu benefit no no rek mau ni ko Jisu te ju kran ben re pi Jisu am unum kan tat re pi Jisu am usngol tanat ban yo sngo ye pi usngol tanat ban dan ha ka presence
ke jong phi la phi dan ha ka presence ke jong u ba mo phi dan ha ka presence jong u dan ha ka presence jong phi em ka ta ka di ba best tam ba ka babel ka ong no tiu lo kran ni ka parsi haki uda ang uno ubreu na phi ubadan shispa ki lang brot balada ja no iwe naki ubam e no yaki khandai phundai halum bat ban leiwat yakata ka bala ja no habanda sham yakata ujisu ang kini ki lang brot ki jongate ki yat sakma ki yat bakla ngahaban wat yaki ngahaban le tan yaki ngahaban le yarab yaki habakila ja habakila sakmate ngadai ka kamram ke jonga kum unong ap lang brot ngahaban le ban wat yaki kini baro ki de lang brot jonga baka babel ki thu lada pet yak tin ke jong blai na wiza san pulai ke ne ka khot ka ba nriu ko ong ngi baro kum ki lang brot ngi la sakma ngi la pai no we shakalenti ti utrai ula bu halor jong o ya ka jing bom hok jong ngi baro ka babel ka ong bangi kum ki lang brot ngi la sakma ki breu ki la sakma kum ki lang brot ki la ya lam wer ki la shu ya lemo ka jing em Rede Jisu bawan banwat ya kata ka lang brot ka bla ja lenti ka bla ya sakma ha ka jing em bala ra fila ya sakma ha ka jing em ngasmo dan iwi kong ngani ka por ngakran fi ngani ka sngi fila ya sakma ha ka jing em ka jong phi namar na du man shwa ha yeng asam kambiang ka yeng asam ka jong phi ka bo shuri ra ka yeng asam ka jong phi ka bam dan jing suk ha ka yeng asam ka jong phi ba kum ta ka jing long breu ba phi do jing kermen pola fila pai no blay hoi min shwa fi le just sang re mat afim julet show but pila ong kan le yu shin ne jing ka ba nga jot no senangan im no senam kan perthingan yap no sendan but pila satar ba ga men sim ge jong fi phim smotanat show ban yo snow ge tin ge jong blay phim smotanat show what ya kata ka kerteng blay ru pila sakama ga jim ge jong fi kumata ka lang brot ka bla sakama phim sung thu shu el di shai phim poi phim sung thu shu el ni ka jing go phi menta hoi ban penjai ta ka jing sung si phi di ta ka kia penjai ta ka jing kuslai phi di ta ki drugs ru ka jing go jong phi kala lengkar bahado kata bat phila em ka jing ka balai lan ka jing ka ba mla shu ban yakran kum ka lang brot ka bala sakma phila sakma ka ni ka sngi ka jing go jong phi kala sakma nga kwa banong phi ka ni ka sngi Kibreu kilaban keren ben fi nong he kum kato chis kum kata gabreu kilaban keren ben fi kilaban nyau ben fi no kwa banong fi kan gasngi ujisu te ukwa ban kudup fi ha ujisu ukwa ban thamai fi ujisu ukwa ban le ya ka jing em ge jong fi ba un le ka ta ka ba platam phi ka babal ke thu ang ni ujisu ong la da wi ubreu jai ka lang brot hatu num no mo kita na kundai ban iwat ya ta ka we ong adei manga to nong ab lang brot ujisu ong adei manga nong ab lang brot wa bha ni nong ab lang brot wa itino ya ka jing em na ka manta kita ki lang brot ki jong o badeng ta ko ab nong fi ka ni ka sngi ka ba manta compare fila em ka jing em ka ba kum no ru fila sakama compare fila jalenti compare reu trai perkhat fiu i no ita ki kundai pu kundai kita ki lang brot chun uban wan wa ya phi ka we ka bala chano baga babel ka ong ni de ha bawla shem ya ka ula bu ya ka halor ka terpeng jong u da ka ba snow kamen bal anda ula poi shayeng u khat lang i paralok ba i paramarjan uda ong ki tu ya kamen lembat nga na banga ngala shem ya ka lang brot jonga ka bala jano khat jisu am e phi do kata kum unong ap lang brot uat ya pi bat haba un shem ya pi ngasno ka kubor ka sngi ka kubor ka ba utrai u shem ya pi baru kwa si shaban kudup ya pi ba ban ra ya pi haki terpeng ge jong o wong khon na ya chim pi ai bangangan ya mangan na do mata ka sngi ai bangangan ya mangan ya rap ya pi khon ngatip ka lenti ge jong pi ka khoru pala ngatip kani ka lenti ka lapan mong ifi kani ka lenti ka lapan mensau ifi ka lapan thaj ifi ka lapan jaklia ifi kani ka lenti ngan shim ifi mentabang ngan ra terpeng ke jonga om trai pana kwa ban ong ifi kan mau kani ka we puji su e palat ifi ban nam ta ka pop ke jong fi am uji su la de ba ka ding phara ka terpeng ke jong namar bu ba ya fi ba kita ka pop ke jong fi la de ba ya kata ke jing jar ke jing kordet ke jing sosat ke jong fi la de ba halade ku bo ba ya kata ka lang brot u ba ya kata ka pop ke jong fi ru ha kata ka met ke jong
Barka babal ge thu ang ne. Ba anda habula syam ya tagalang berat udah kemen hado kata-kata uli ya thu si perlok perjor gi jong si pramarjan. Ba om tang bu ya thu. Andre udah khat iki shaga jing khawai. Kwa banong e fi la da. Pis ngau thu ya gane ka jing si sha gane ka sngi. Ka jing em ka ba fi em ta kam don jing mut fi kong. Gane ka jing em ka ba fi em ta kam don jing mut e em. Namar ka ne ka jing em ka ba traun ai fi em ka de ka jing em ka ba tap krai. Ba ding ta sha yu jisu ba un ra ya pi. Ba un bo e pi ka terpeng ke jago. Ba un kedup ya pi. Ba ko un pen khut ya fi. Ya ka ba un pen syai bor fi un besar fi un pen dap ya fi. Un pen kedang ya fi. Un pen slay fi la un men sim ba khut. Ba fin long ka breu ka ba klan ha kata ka ba genjam sim. Fi la do men sim pelat namar kata ke jing ke jing em ke jang fi. Fi la do men sim pelat kata ke jing Syaban ben kata ke jing Kulmar kata ke jing ke jing ale fi la kan do no men shwan re utra ke ne ke sngi ong kon ha ba nga ba fi. Ong tuan hanga fi bro ki bat kia ke jing kit ngan benjam fi. Wan hanga ong trai. Nga sko ke ne ke sngi utra khat fi. Ong ala shami fi kon wan. Ngan ai fi ke jing cha thai nga tip fi la thai pelat. Nga tip ba fi la jram pelat kata ka men sim ke jang fi. Nga tip ba fi la ya chu re fi la chupen jubor. Ngatip ya kata kon utrai ong ngan ai fi ke jing ja thai wan ngan kedup no manga ngan yat mangai ke ne ke lenti ke pa pi yat ma pi pin rem re ba nga yat ngan yat ha ka jing job ban ngan ai pi ru ya kata ka jing job padeng ta utrai udah kemen ha ne ke sngi bu ya shem bat fi kan bat ha bu shem ya pi kan ke jing khawai ha panang tip nam ha bu shem ya pi upen bena ya kata ka kerteng ke jang fi ha panang Deng ta bala tho ka kerteng ke jong fi ka kitab cho ka jing em ba ka babal ka ong ha ba ka wei ka men sim ka kala ka mut ka don ka jing shat ka men gi angel ki shat ka men ha beneng ba ka ni ka sngi em ha ba tra sham ka jing em ka jong fi ka don ka jing ka men ha beneng ba ka babal ka ong ta nga ong ha piru bukum ta ka jing ka men ka long ha beneng na ka benta wei bo pop u ba kala ka mut ban na ka benta ki khandai po khandai ki ba hok ki bam dan kam ya ka jing kala ka mut try kan mau ke ne ka wei ong ba ka beneng ka kham kemen na benta ka wei ka men sim ka bakala ka mot na ka benta ka wei ka men sim ka ba pai shu try but na ka benta ka ta ka men sim ka ba yo jing penem ka kham toy ka ta ban na ka benta kita ki ndai pu khandai ki bam dan kam ya ka jing penem pilio jing em ga de ka sngi para pilio e ka jing em ka ka jing kemen ha beneng tading tanga tip bon tho ke kerteng ke jong fia ke kitab cho ke jing em pada bala tho ke kerteng ke jong fia kitab ke jing em kata ke sngi ke komentam ha ke jing em ke jong fi om ta kata re ha beneng ru ke dong ke jing kemen ke crown ta ka menta jong fi ta da la fil along ta ka lang brot ka bala sakma ke ne ke sngi sngo la ba ke ne ke kubor try shem ye fi try kwa ban pen em ye fi try kwa ban pen thma ye fi ta deng ta wan show jisu kumba kini kinong krong kajna bat kini kinong pop kiwan chu jisu ban yo sno phiru wan no chu trai ka ne ka sngi wan no chu trai nga tip la dan preng ju fi la se la shot balang la sha be balang ne mdei tang ka taru phi khlam lech chu hi khlam shakri chu phi teng phi ong la biang ka to ngam kwa chu ta ubleiru re ha ka ne ka sngi ublei wan ban ya sham ya phi u jisu daladi wan ban ya sham ya phi leng ba ne ka khubor bu ong khon nga tip la that plat atip pa phila ngia la ka jong jing em phila ngia sa ki waro dai mata ka sngi le ki bathma ha jing ku jong phi phidi kong bu tra ong kong phidi ka khon ka chong but ki baro ki jalong thamai ru mata ka sngi jisu ang kum ta la da e u da no chris long jing tha bathma ki barem ki la do no ki barem ki la do no maru trai usat open kho ya phi la da phila jaklia ka no ka jing ku jong phi kadang ka bor ka snam ke jong trai ban sat ban ban khot ya phi ba phin le kum ka yor ba phin le shot ba phin da long sada ka jim ke jong phi na mar utrai usat phi la ka snam jo ba kita ki barim jo phi baro am kan ma sho mar la khot la sat thekung breu basum ka tingit ka atu chanala am kan ma sho ta de ta ka tingit ke jong phi la ka long kan no ro lagi pop ki saw han kin le kat ka yor laki saw bertho kin le ko munyo lang brat ong ke tin ke jang blai si sha ka pop ke jang fi trai ong anam kan ma shu khon lamar ka snam ke jang ka sat ye phi
Deng tau try eat pelat dia fi ngakwa ban dwai nam ta jong pi kan ni kapor pila ban dei kong bat hak ni kapor nga snow dan deng jong pi ru ki khna san ram ni kita ki rang ba ya ka bo try ru khat lang kom jo ya pi tala da dei ma pi ita ibreo la da dei ma pi bla sakama kan ni ka sngi ka bo play pan kala ka chi im ki jong fi wan ban wa wala wan khanang na beneng second do ban wan wa ya pi ba nge ya bo la wan un pen thamai ya fi un pen kalai ka jing ko jong fi but un pen kamru ya ka jing jong fi ba pi dei u breu ba ka breu ka ba ko dot pla da ka jing em ki breu ki la ban kran ben ya fi lei ka wat um snap ya ka ta u jisu ju kran ben ya fi mar pi dei u khon ba ye jong ba pi dei ru ka ta ka lang brot ka bla sak ma fi dei ka khon ka jong trai ba kan mau ka ne ka wei ba fi dei ka khon ba fi dei u khon u jisu ya ro pala de fi namar ba mo u de ku pa jong fi ba fi dei ki khon ki chau ina dwai ka ka sngi ko ta pi la ban dam ki kho seo ka ka por fi ra ki ti ki jong fi pi on try ka pediang ya ka ka sngi ko kan ra manga pediang ye me ko try manga ka sngi ka long ka sngi ka ba command ngan ya shat command ru mal ki male ka long sha ka ba phla ka ma jonga ina dwai ka ka por ta try nga aingu eme ko pa ga ni ka khubor ko try ka khot ye ki khon ki bla sakma ga ni ka khubor ka khot ye ni ka khon ka bla ya jingai na me kum ka langbrot ka bla shuya lambur abla ka la ja lanti bat kum tau langbrot ru bla ja lanti bla sakma ga ni ka sngi try khot e pi ba ga ni ka sngi nga duai bo try un ai ka bor ka batma ya fi ka snam ga jong try ka sat ya fi ka khtin ga jong blai ga long kpu ya fi finyo bam ba finyo sngat hakata ka ba kenjaman sim ga jong fi fin long ki ba khia fin long ki ba kot fin long ki ta ki ba klan utrai un pen klan ni ki ba tulat utrai un pen khot ki ba jaklia utrai un pen yeng pat ya pi ki ba laklan ba ngat utrai un pen chai bor pi na do man ta ka sngi wet fin long chu ki breo ki ba rem rai ki breo ki ba thamai fin long chu kum jo ki e ki barok ki la jat mind do man ta ka sngi dwai da kar khu ya pi compare ka pop you feel ale compare ka ba jaklia ka no feel along ne ba jaklia ka no feel along mereka de ski ki barok ki jalong thamai ha kar teng jisu na dwai na kar khu fi amen ma amen amen pra nge la feel arai ban bot sha jisu ka jing em ga jong phi ka nom ba bil no la no ro la feel arai ban bot you jisu fi ibe ka jing kar khu halor ki jing kar khu finyo ka jing man finyo ka jing sok finyo ka jing per sla finyo ka bar ba nge bu try pun nan kam bor ba ka jing em ga jong fi utrai it plat fi safoni filan wan jing ne jakaro ni yo ban ekran ba ba nge bo try un pen san jo shu ya fi ida ni ban duai jing shakri ke jong ni jing duai in shakri fi la ba ka tien ke jong ble no kar khu fi ko ble shi won nge sai sham ban